Bah PT Sawkmie haba iakren begla pathai khubor ka khandre tarik mentau bnai ulong ba jingialang seng sain pyrthei bar ki jingcanvas election ha ki tylli ki jylla jong India ki de ki daw ba jaka jingsaphriang ka khlam jingpang COVID-19 uba process ulong ba ki election commission jong India kamdani ki Kyndon jek perking ki bedai thik na kabenta ki election ha ki tylli ki jylla jong kari Kajisha kalaban one kalaban day yakaban issue daga new section Rukam yakaban akan rukam yakaba melibat ailat yak political party lani mata yikan yakiban pelong yaki rally ki behe tinggal ki rally ki behe apa sambil state for India di kaya bat ka ba sosi ke long happening jo election ke balong along ba kajing kiu jong li kuna baras along sebab Ulaban rabru baya ka by election ha ka jylla meglaya day ban pelong tang ba ka election commission ka day ban don ki Kyndon ki Bathymmai na ka benta ka ni ki election ni scam sian ni sayo mata ka by election kawin nam ta ka mawre keneng bar ka ar pade ka long na ka benta jongka nam ta ka raja bala jingker pan jonga ka long yang state election commissioner bar ka ajibut jaga election commission ta tangi pelong ya ka by election haku bun ka pot gidon kam yaki kon kam yaki new restriction nomor ba kang ba jikiu julu covid kalong ka jikiu julu covid kamu spread ke pohari India kawi dah ka ba ka syong ajik start lagi I suku kama ga dingi suku kama ba kan kam restriction kang ba uni penyang jipang uni mebet ngitip uni penyang jipang di mebet ya pojong ha po silong jingi po meklia jingi rota na kiu na kasni de ngi suku election umla ban pensinge hap election hap banyak election banyak new restriction new cough apa kenang berubah bahkan ini bah unuspet untuk yang Jepang pun apa